Jumai kai bapra point line magnitude mentagasni ula Khyndew kathai nongpo hadu babon ki yeng kisam ki school kila Khyllem ka balawanra aru ga jingya brio bashirkai bat ka jingmen saw jong spa ngut ki patba ha ka state level mock drill bala penlong da ka district disaster management authority ribhoi district ha ka jing snok tilang bat ka national disaster management authority ministry of home affairs kum ka jing hi kai kum no banlong ki bala kre ban yada yala de bat ikiweru lada ka wanja shisha ka jing Khyndew Jumai ni kino ki jing pinjulor ka marya utei ujumai ulaki hakapor khandai shiteng a minstem bat bon ni ki jaka kila julor bat wanra ru ka Jingtwa Khyndew ka bashir khai ka bala penlong ru ya ka bor sinchar district ki pulit ki shipai ki jaka sumar ban bon kam ban yarap ki brio ki bashakta bat minsaw hakatei ka jingja hakatei ka mock drill la sakhiru da ka jing snok tilang ban shimmenta shitrhem nudu ki pulit fire services NDRF SDRF NHAI NEPA kitnat sarkar bapher ki jaka sumar bat kiwe वहाँ पे रुक जाना।